Ka Joint Action Committee JAC kabakanthop ya ka East Giant Hills Truck Owners and Transporter Association bat ka Giant Hills Truck Owners Association kalabateng bat nang penjur ya ka jingaki baklembu por ban bat penpai no ikitrok he bon shaka ne balka truck jong barok ki cement company ka East Giant Hills bat ru ikiway pat kitrok na lor ki balka ki badai jong ka Star Cement bat dalmia cement. Lingba ukurwa uba Dio Langki Dekhar, Assistant Secretary ke JAC, upenkan mau baka JAC kelas dang ya ketika jingeki, da kababat bat penpai no shwa tangi ki balka truck kit cement jong ki company, naduk kekat saw tarik mentau benai hatu ber tak yang East Giant Hills. Henry, naduk ke arpesaw tarik pan, kelanang penjur syuk ya ka jingeki, da kababat bat penpai no sai ki weiru ki trok kit cement bat klingka joka Star Cement bat dalmia cement. Kadaw ka bala pelong ya ka JAC ban shim da kani ka sinjam kalong halor ki artli ki nongrim. Kabaning kong kalong kajing dawana ki company cement ban penduk pendam no shisendan ya ki balka truk namar kajing pendan kami ki jat truk ban kit bat letbu cement syakaleng ki jaka hari kasi jainja bat ha kejelahi barok kawai kelak tak jor ya yok kam yok jam jong ki try trong ki badai ki try muluk ha ki ki company kabaar pat kalong kajing dawa ban buram bat pentre kam hok ya ka kabala ya penbank bat ka Star Cement lembat ke dalmia cement badai ban ai trip markandai trip ha ka shisnyi ya ka wai ka seng bat kum ta ter Henry kumba kalong menta kita ki company kila ai trip tang lai hadu henriu truck ya ka wai ka seng na lor sa ka jing pen up slemi ki truck jin saw hadu kandai sngi ha ka jakat hem bat pen hap mar kani kelanang kata shu ya ka jing yok trip jong ki try truck ki badai ki try muluk da kani ka but sianti jong ki company ka JAC kala du no jin marshiteng na ka baha jing yok trip jong ka ha ki company da kate ka jingle kli shri jungi company cement kawai ka truck kan yok trip tang ar haduk lai trip ha ka shibnai tang da kani ngin siu ram shabank ningin siu tulap driver ningin thit kaw ningin pa school kun ong ka JAC ha ka jing shisha kawai na kimat ka bahak mat habawan ra ki cement company bahe shapo kanikari jongi kalong na kabenta kayok kam yok jam direct but indirect employment jongi ki try muluk Henry kani kam shum long kumta namar ki babun hi ki kam ki jam hapo jongi ki company ki yo ki banabar ong ukurwa kumta halwar ki mat jingdawa lada jia ba ki cement company kim patiaw ya kani ka jingdawa ka JAC kan sanang penjur shu ya ka jinga ki jongka nang ne shakaman bat ba lada jia ka bas ngosi kita ki company kin haban shim ya ka jing ba khli maham ka JAC kane ka jinga ki ka de ka kam yap kam im jongi kum ki try muluk kumta ikerpat ya barok ki dekat jonga JAC bakin ngobha ban yang scam halur kane ka nongrim bat ru ban shim kya ha kane ka jinga ki ka JAC ka kerpat ru iki wai pat ki kinhun seng balang kham tam ki tu ki batre kam hapo uput usam karilum jaintia bakin ngobha ban ai ka jingkarshan lem halur kane ka jinga ki knang ba mangi kum ki try muluk ngin job na benta la ka hok bat bangin sha ben bat sha thombor hakiba kum ki ni cement company benrap ka JAC